Shubor nakaslem jong unong san hima. Haga South Rickmenta ubnai ka Hanyo Trap Youth Council HYC West Khasa Hills District. Hapo ka jingalam usamla lumlang khars imli President but usamla Wantibok Lingdo General Secretary. Kala yo abane ikindo yaga Deputy Commissioner West Khasa Hills District ka hima na yak IAS. Halor ka jing sngo persya yaga jing penbor bante yaki smart meter lingba ka office MEP DCL. Kinong yalam ke HYC kila penpau ba ke HYC West Khasa Hills hadian ba kala yo ke jing ujor balas dang ban penbor lingba kinong yalam shnong bat ka seng kala yo jing tibru ba ka sarkar ka thmu ban sedang nang ni na West Khasa Hills District hak ba ka seng kamla ban pedang shu kila ong ru ba ka seng kala wat jing tib ha blada ki pat ba kisha ban pendai smart meter ka bil ka kiu namar ka de ka system thamai kan thut ya ka kam thang light but wat ikinong trei bomla ban trei balano ka karta la ban shaweng no ru mano ban tip balai sedang nong stein na west balai phim sedang na shillong ni tura but lani na mairang ka badai ka jaka upawa minister phimut penbie yang hipat ba ka west ngim ailat kum ka seng ong kinong yalam jongi ke HYC West Khasa Hills District ngi wan ban kendu ya kong nayak namta gi bere Deputy Commissioner jaka West Khasa Hills District naglian jongi ngi wan kendu nomor bangi yo jing tip akini gisngi naglian jongka office MEP DCL kalaya syakmat ban install ya smart meter hapo jongka West Khasa Hills District hadin bangi wat jing tip hakum ka seng ngi snuthu shai ba kani kadika district ka ba ka jing sedang nanta smart meter hoi kila persang giwe ki lat nrei i ba ka jing Penteri kam dah kabur kemudian kalau sedang hapo jangka West Khasa Hills District. Naglian jungi yuan men kenduk ye DC mana banyak kan. Halo kene bangi kuat ban lek jubor ye gini rai ailat ikpat bak bakin sutu suat. Ban naglian jangka MS naglian jangka MEP DCL haki jingi terilang ban ki video hapo jangka West Khasa Hills District la persang ban khot ye gino alam senong. Rai ke jingkeli naglian ka HYC ngumut ngikeli ba kam dei tang gino alam senong ki headman ki sodar ki bat thang lai. Rai ki dei pat ba jangka West Khasa Hills ki bat thang lai. Tak daun naglian jingi kerpat ba ke awareness program ka dei ban lech ki pat ba om se gino alam senong. Makin alam senong kimla ban ba klik lada babun ki belaj ni mangi ikum hagi gi snam ki beladap ba ke jingkiu jong ki belaj naglian jong ki ngi kum kasang bahang khamtam naglian jingi HYC ngi layo ban ya rabun ki habade ki jingkiu jong ka belaj ya ki nong kendong ki babun ki jaka jangka West Khasa Hills District. Din naglian jingi keren sai ban naglian jong ka sengi keren sai ba ka awareness program ka dei ban lech ki pat ba naglian ga disiru kala kubur de kata ban naglian jong ki ken sapha ya ni ka jing persyak ke jingi ban install no ya ki smart meter bat naglian jongi disiru ilakular ba insaong yaki bakin lek direct cepat bak na bakin satu berhabin ketang satu khat kumlo bende naglian jongi ngiyo iru naglian kum kaseng ban ngi kren shairu balai sedang napo jangka West Khasa Hills District na nopen balai pim sedang na Shillong balai pim sedang natura bat balai pim sedang na mairang ka badai ka jaka ka badon upawar minister naglian jungi kum kasangi keren sai kata namang tip bagi pak bisa di don ke jing wit hantam apa kan don ke sistem ban change ke sistem ban lek ni smart meter ke jing kiu jong ka belaj ru kalau di bobun ki benta ka don ke jing kata nam takane ban naglian jungi kaseng ngi kwa ru ngi iru nakawi ka snam sakawi pat ke jing install ka MEP DCL ya ke sistem ke batmai kadai ke business jongno kadai business share jong minister kadai business share jong hek sarkar kadai jinglap jong ka seng ke keren ni ke jing sia takdang ngim kuah balai phim update di sistem ki balak don lupa lara kibit ki biang balai phi change pat kadai kawan ra jing pat habak hadu uduk usuk uhap siunong nanta ka jing ya bam jong katu kadai kinong elam jong ka jai bendu jongi tin naglian jongi ngi persyak jor ya kadai benta bangi naglian jong ka DC kalau kula bak chimkia barkan pha ya kadai jing thok jongi syaka state Mikhlaya ba kum kaseng ban UI hakini ki bentar beladap naglian jong video kide ki nong convene namta kani ke meeting badai awareness program di girang basnong kum tang kum mangila kren sai mene ngi kwa ba kamdei ngi snothu ba dekade ka kamram jong ka MEP DCL bakan kren sai hagi paj ba lada penkiu ki sistem bat mai ka kiu nam ka belai kata kadai ka lenti ka badai lada ka kiu ka belai ki snothu namar ba kabasu puat pen sai de pat ki ong ba kalak ban kiu
kamla ban kiu kapen artatin buni pajba handai nagliang jong KMI PDCL kadai ban franchise nagliang ke sarkar kadai ban franchise ladan ka kiu belai ti nagliang jingi ngku banyan ni baduk ngku banyan yaki iduk irangli kiba penan kam kalai kumtangi kerpadi ke office bagadai ban simkhia mador yakni jing dawa jangi bat nang ban penbej yakni nomor la raja ai nagliang jingi ngin lum pajba ban ngin lech ke office bakum dukan lek ai ke jupa